gini gapor. Kumno ngin kala ka bamot. Ngin kala ka bamot ka Bible ka ong. Kumno ngin kala ka bamot. Ar korin kalanong ka basan ka dakot ka bakan nyaw ka ong. Kumta lada unu udon hau Chris ulang ujing tau buat hamai. Ki ai ki barim ki duono bat hakmi ki ai ki jalong ki bat hamai. Ki kam ki apostle kalanong ka balai ka dakot ka bakat kendai. Petrus uang namar kata tu kala ka bamot. Bat wan pai kmat ru. Banyo pendam no e kapop jeng pi. Bakum ta kinwan ki ayom syong pengan nak kmat jeng utrai. Banyo pa yau tau Chris. Ubalatung kenang yepi uji suken. Kumnong ini yo ege jeng kala ka bamot. Ngi kala ka bamot da ke bangi pediang yau utrai jisu ke jeng im jenge. Mencuangi sensyarhi lagi jeng ke jeng im. Na pi pediang yu Jisu kum utrai ba unong penem hage jing im jeng fi. Dai hakata kapor. Ba pi ai tino ya lade. Ba Jisu upenya ya ge jing im jeng fi. Tangin ong lang amen. Kata ge de ge jing kala ka bamot. Lada pi ngau thu ong lang amen. Kani ge de ge point ka ba don kam tam na gani ge jing hikai. Lada pi ngau thu ong lang amen. Ka jing kala ka bamot ka de da ka ba pediang ya utrai Jisu. Kajing kala kemut kam nei ka karai jeng pi bang aduh mentang anum le syu e gini ka kam. Ki kam bangaju le ngam le syu menta. Kam dei setia kata. Le si ukwai be pi bam pim bam syu, usikret ba pi di pim di syu. Kakiat ka ba pi di pim di syu. Ki kam ki basniau ka ba pi le pim le syu. Kajing kala ka mamot kam dei ke fiong na do mentangan le jing ya seng no. Ni kajing kala mamot na do mentangan ko ngu no ya ka bakat tu ngalasat lah ka jing em jonga. Kita baru kim dei ke jing kala ka mamot. Ki dei ke jing le ba bah. Ngan kali fi don kam ne em kita ban le. Don kam ne em. Don boong em no ne. Don kam ne em. Hoi don kam. Rekan mau kita gijing le jong pi baro. Kita itang gijing le babah. Kapang pedeng dong gijing kala ka bamot kedai gani. Kumnongin kala bamot lada unu udan hau Chris. Ulong ujing tau ba tamai. Ki ai barim ki duono. Badakmi ki ai baro ki jalong ki batamai. Balai pimong lang. Lada unu udan hau Chris. Ulang ujing tau batamai. Ki ai ki barim. Ki duono. Bat ki ai baro. Ki jalong ki batamai. Ai jing tak ti sutra. Haleluya. Haleluya. Kani kadai ke jing kala bamot. Haleluya. Ke jing kala bamot ka sedang na uji sukres. Amen. Ke jing kala bamot kam dei ke jing sedang jong pi ba pin le ai. Ke jing kala bamot ka dei diang yo jisu ka do not ke jong pi. Haleluya. Nang ta kisah sedang ki ai bat mai. Pisa ino ke jing long barim mat kum ta ter. Bon na pedeng jong pi la sia ki badon hang ni pi mla pin tu jing long barim jong pi. Idang don hi iwai ar jing long barim jong pi buri kendong. Kadai be piklem IT lot ya ladi jo trai. Tengin ong lang amen. Ngini adu wa ina menda jong pi menda gasngi be pinio ke jing kala bamot ke besisha. No ubrio borobor ya le kat bala ban penia hila ke jong jing em. Udai hima kenrat jong jing em jong. Handai onda la don hau Chris. Haleluya. Jisu Chris ukalalong kenrat neutrai jong jing em jong. Ngasa puli ke ai ke Petrus uang ni kikam ki apostol nang bakat kendai. Namar katau ang tu pin kala ke bamot. Wan pai no. Man pendam no ekipap jeng pi. Bakum takin wan ki ayom syong pengan. Nak khmat utrai. Haleluya. Bunyo pa ya pi hau tau Chris. Ubau latung. Kenang ya pi. Uji suken. Haleluya. Pilawan kenang hang ni. Desi pidang siu sedang man im babha man le babha. Man nagas ngiti pi hapen pin IT no ya lade. Haleluya. Sya bau Jisu unsen syar ya ke jing im jeng pi. Maka jing kala ke bamon kasdang da bangi pediang ya Jisu Kris. To ke basau pat agani gapor. Lapin page ki note jeng pi agani gapor.
ka jing kala ka bamot ka dairo ka jing kapat na ka jing ka arsien angai pilai ju asngau mo ga ni ka ktien ga ni ka phrase ka jing kapat ka jing ka arsien ngas ngau si bani atu epi ha ka por bangadang rit ngadang khna samla ko malong mapi watlang ale jing seng baro kisngi gi jing long khna rit jonga ngam ju asngau na ka ktien ka arsien ngam ju asngau Judan bakeren na jing seng dah hadien ngalap uwe ubriu balahe baha haus nem prapo ar uni ubriu ong lakha yang haus nem nyopo pra ngapa ini ubriu nyopo pra prapo ar dangganos nem dang saus nem uni ubriu ong lakha yang ha usnem nyopo pra Hosnem sapu an ya ngapai ulah rang ba ba ngalengok ba nah dien Ukraine panggejing kapat kata gede ga sngi ga nengkong bangai asngau ya ga ktien kapat ni ka arsien ngakeli gi brio kumno syapang kata ga jing ka arsien ba ong ha ka bible we brio ong ini gintien ong ga jing ka arsien ga de ga ni ga ong lada kha ya pi hayeng kristan ka arsien ya pi ubatai yang ong ngalei mendai tang bala kha arsien yang la kha sausien wa ime ye jonga ime men jonga ro ide kristan me ye jonga ro ide kristan ime jonga ro ide kristan ngaru ngadai kristan la kha sausien nga udah ngau khan ro kendian ngakwa manong ye fi gene gede ge ji kai ge babakala ngan kli fi la kha pat ne me fi la kha arsien ne me fi Namar ke jing kala ke bamot kadeiro kata ke jing kapat ne ke jing ka arsien ini. Yohanes kalenang ke bening kong ke dekat ke bakat ar ke ong ini ki gentian. Henrai kap ki bela pediang ya hakitu la aibor banlong ki kono blai ki bela kata ki banget ha ke kerteng jung ke dekat bakat lai ki bela kha am na ke snam lemne na kaman ke do lemne na kaman ubrio henrai na ublai. Kumbalong ke jingkala ke bamot namar gede ke juhi ke Bible kong. Kita ke bala pediang ya ong lang amen. Ke jingkala ke bamot ka pedeng neng ong ke jingkala bamot gede ke jing pediang ya Jisu. Hak itu ki ba pediang ya la ai bor ban long ki khono blai. Kita ki ba nget ke kerteng jungu ki bala kham na ka snam. Om le na ka mon ka do lem ne na ka mon ubrio. Handrei na ka mon ya blai. Na pi pediang ya Jisu. Lakapat ya pi haga mensiem jang pi. Hoi lakha ya pi na ime pa. Nagamon jang gado, nagamon jang obriyo ndala da pi. Pediang yo Jisu ka Bible ka ong. Kiba nget haga kerteng jungu. Kiba lakha om tang naga senam. Om ne nagamon gado, nagamon obriyo. Handrei nagamon jang oblay. Wei nong hikai jang ki jiu. Na ga gospel uyo anis kalenong ga ba lai. Ya tu ingi ba keteng Nicodemus. Uni ulawan su Jisu menmit ula ong ini ki kentien ong kono hikai ong nganget mede uno hikai ubawan no ublay namar umdan ubri wala banle ki kamba ko mamemele Jisu ong yu kini ki kentien yo anis nong balai dekat ke balai Jisu la ong shisha nga ong hame lemda kapat yo brio unom la ban yo I ya ke hima ke aku abanong ye fi gini ke po. Lem dah kapat ye fi. Pita dei ki kristan ki basau ne san pateng ro. Aku abanong ye fi. Lem dah kapat ye fi. Pinom yo I ya ki hima jong oblay. Tangin ong lang amen. Ngas ngau sen ai gitu brio bi basu long niam ngam tu basu le jing seng. Bakalam yo ai ge jing kapat. Tang yo I ro kinom yo I ya ko beneng. Poisano non batib iman nam poi sa beneng poi sa no ni pinget ne bam don du jok dan te ki bahikai don du jok ya ngakwa ye phi ba pin pulien aga Bible kham tam he ki ken tien jong utrai Jisu o kham kren shibon ya ka du jok ban ya ka beneng ka du jok ka don shisha ka beneng ka don shisha
Amen. Ublay udon sisya ki ksut ki don sisya. Kababha ka don kabasniyo ka don. Lada don unu briu ba ang phim don dujok. Uni ba pliu ban le la de si dujok. Uni briu la cha thok e la de. Lada briu yo I ka hima ka jong ublay. Uni briu on poi si dujok. Tang yo I do nom yo I. Jisu ang yang Nikodemus ang ini gigintian. Shisha nga ang hami. Lamda kapat yami. Minum yo I ya kahima ka jong oblay. Las ngau lengo ni Nikodemus ang kumno la ban kapat yo brio bola temen. Ula ban rung ha ka kpo jong ka kemi sa sisien ban kapat yo. Jisu ang shisha ngang hame. Lamda kayo beriu naka omano mensiam. Onom la setia ban rung siya kahima ka jong oblay. Ya kabalakana ka do long ka do. Ya kabalakana oblay long oblay. Hallelujah. Tungin ong lang amen. Ni kabalakana ka mensiam long mensiam. Hallelujah. Ya kabalakana ka do long ka do. Ya kabalakana ka mensiam long mensiam. Ujisu ukuran spang ka jingka ka baginda mensiam. Na pi pediang yo Jisu ke jing em jong pi. Kadon ke jing kha arsien ne ke jing kha pat ke jong ubrio. Hallelujah. Ka jing stang jong ke jing em ke batmai. Na du ba pi pediang yo Jisu Kris kumutrai ha ke jing em jong pi. Tongin ong lang amen. Hallelujah. Ong lang baro amen. Ken mau ke jing kala jong I ke dei. Na du bangi pediang yo trai jong yo Jisu Kris. Amen. Hallelujah. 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 Great change since I was born. Hallelujah. Jingkala ka bakrao kawan hangi. Nadu baka kela ne nadu baka kapat ka mensiem jongi. Kata ka dai ka jingkala ka mamon. Ka jing kapat ne ka jing temai ha ka mensiem jongi. Ta ka daw ka Bible ko mga pulih ne ka no brio badon how Chris. Long jing tau ba temai. Ki barim ki du no hakmi ki jalam ki batamai. Na fi pediang yo Jisu pilong tamai. Ta ong lang amen. Sai sien ong lang amen. Ta menta syubo menta na pila pediang yo Jisu. Da fi dai balengkot mari pediang yo Jisu fi jrong. Da fi dai badon usnyo balik ni fi don nyu le na pediang yo Jisu yong usnyo. Tapi day ubayong mari apa yang Jisu le. Ni yong kumjo ne. Kamli ikan dian. Madan ki busuk tahun pun yong. Kita ima kita isatar na ya kinja beman ngamto kita ibaman gadur juki. Hanra ngaku apa nang fi na fi pediang yo Jisu kani ka met do jungi. Kam da kala kalong kumjo. Amen. Dapi don jingpang pila pinyo kia. Hanai gini ke jinglong jengi ka reniang reniot kadur kadar jengi ka long kumjo. Ka jing kapat kam deh ka do ka deh ka mensiam. Tongin ong lang amen. Na kata ka daw. Hallelujah ka jingkela ka bamot ka deh ka jingka ni ka jing sedang ka mensiam. Ngalakut ha gini ka pori ka jing hikai spang ka jingkela ka bamot pila syai ni em. Na pila syai ong lang amen. Sashi sia na gini ka por ngan repeat mo. Ka ke jingkala ka bamot. Ngan repeat na ka por. Kaban kong balengi don kaman kala ka bamot. Ngi don kamang ngin kala ka bamot namar. Bangin yo biang ya ka dur ka jinglong blay ha ka jing im jengi. Long komno la da ubrium kala ka bamot. La da ubrium kala ka bamot ngako abanong fi uyaisa ha ka pop ha ka jing penrem. But la da ule hok kat no ro kan mau ni ubrio un poi be cha du jok. Kumno ngin kala ka bamot. Ngin kala ka bamot. Gani gadai ka pedeng jong gajing ya keren jongi. Da ka bangi pediang yo Jesus Christ. Ha gajing em jongi. Ka basau chua mangan keren ka bakhado. Ka jing kala ka bamot. Bat ka ya sriem ya ka ha ka ktien jong oblay. Ka jing kala ka bamot gadai. Ka jing kapat ne ka jing ha arsien. Ha ga mensiem ka jongi. Hallelujah. Ilong temai mdai ha ka met jongi. Hoi kila banon ki changes kat tu kat ni. Na andang ila kala ka bamot. Kadur kadar ka pikam I tenak pikam I pu. Kendiat kan soj. Handrai ke jingkala ka ba shisha ka day. Haga man siem jengi. La kapat jengi. Haga man siem jengi. Ngiyo ka jing em. Ka ba
chamai ne ke jinglong jingim ke bakinda man siam ngadu bangi pediang yau trai Jesus Christ. Hallelujah. Hallelujah. Ka spiritual date of birth jeng pi. Ne kata ka sngi kha baginda man siam nya pi. Kam dai ha kapor ba ikha ime ye pi. Ka dai ha kapor ba pi pediang yau Jesus kumunong pen im jo pi. Tongin ong lang amen.